Hagani ka por ka bamantang kwa ban yalam ya phi na ka wei ka bantana ka ktien ka jong blay nga sngo ba ka long jingkar khu ya nga ban nga ngai kan dalong ka jingkar khu ru ya phi wei pi wei ki ba snap ya ka ktien ka jong blay ka ne ka por ban ka ta ka long ya ka ba ngila ban shem na ka gospel u yanes ka long ka ba khat khandai ka de khat ka ba arpusan ter ka ongom ni ka ktien ka jong blay ti la yeng hajan ka ta ka ding phna ka jong u jisu ka kemi jong u bat ka para ka kemi jong u ka Mary ka tengah jong u Clopas bat ka Mary ka nong Magdala ka Bible ki thu hang ni ba ki badon bat u Jisu haga daga ding phna ga jong u ki don laingot ki Mary ka baning kong ka dai ka kemi ka jong u Jisu ka baar ka tengah ka jong u Clopas bat ka balai kalong ka Mary ka nong Magdala. Kabaning kong kaday ka Mary ka kami ka jong u Jisu. Kani kaday ka kami ya ka bau try ula jit. Ya ka bau unai ilo jong u kun jong u Jisu Christ. Habaka kala pediang ya ka ka kubor na u angel. Kala pediang da ka bakamen. Bat habaka kala pediang yaw ni u Jisu haga kpo jong ka. Badai makahi kabala pun i udo khandai benai. Badai maka kabala ka kabala pat na kamantau Jisu. Badai maka kala ri kala sumar yaw ne ukun jongka na do ba u udang ret. Dai maka kabala ai bun ba ai thiang. Dai maka kaba penbaha kaba sumar kabala le shibun ki kambat nga nget nga sungthu mapi kum ki kimi banlong ka kami nagabanta ki kon kam dai ka basok pihaban ai yela ka jong ka por ka jing em ka jong fi ba fi dai ban i no wat iki ru wat la da ka long ka badon kam ya fi don ki kimi ki ba i no wat la ka jong ki kam ke jong fi nagabanta ba fin ri ban sumari ni kon ba fi pidang shukha but fi sacrifice yela de pi i no ya wat ya ka kam ka ba fi don ya ka jing trei ka ba le si ka ba ai jing men to ya fi Henry pi snow ni kun iba pipi ka ikam kordor ban yakata ka kam ka ba pipi trei bat pila ino wat yakata ka kam haga ba pinyo ban sumar ye ni kun ni jongfi ngasu thu ika donut jongfi kum ka kami kat no pi he ye lagi jongki kun ki jongfi bat ka Mary ru kolong kum ju namaru Jisu de kun jongka bat kalai i u nado badangka kala ri u namar dei maka kabalapan mi u dei ma u bala mi ru na ka kpo jongka bat kadon kani ka jinga dei hapdeng maka kum ka kmi bom ni khulung kum u khon jongka kadon ka jinga dei kabajan ka jinga dei kabam don bala ban penyaklat ngi iru mdei tang bakani ka kmi kadon ringkat ba uni Jisu tang ha kapor ba Jisu dangrit Henry kani ka kami kala don ringkat badu Jisu wat ado ka por ka ba unyap na ro ka perthai kala kentat ka perthai kala i no ka perthai kala ban kren do kum ni kala ban kren do kum tai fin pej usenran ba jan e ba Jisu Petros uniru la heriap la pet ba la lenno wat yu Jisu ula len lai sien ong ka ktien ka jong blai u Judas uba ya jan bat u Jisu uniru la di u Jisu sagiti ki wei dah baro kila petlot baro kila ri lut kila perkhat la ka jong ka jingem kila perkhat la ka jong ka mensiem bat baro kim ya don shu bat u Jisu henrei ka bas ngutanat kalong bakani ka kami kala don bat u Jisu wat ha kapor Pau Jisu la syakan tait lut abaro. Kaperthai kala kan tait lut yu Jisu. Henry ka kami kam shim la kan tait yu Jisu. Kala don hapdeng jong ka jing sngop ha bat ka don ru menta hapdeng jong ka ni ka jing sngsi. Ka don bat u Jisu kam shim la i no yu. Bat hang ni pleng nga sungthu ya ka dor. Jong ka kami ka jonga. Nga sungthu ya ka jing i jong ka kami nagamenta yalau kuon. Badan shibun ki kuon naga neka sngi. Ya ka bangar nga kwa ban kren nagamenta jong fi. Baga jingkali ka long naga neka sngi. Pi it nem ye imay jong fi.
บัดพี่ทิพเนี่ยบ่อีเมจงฟีอีจะพี่หาดูกันโนกับประเทศกะละบันกันตัดเนาะงัสโกดันนับเต็งจงฟีพี่ได้กี่คนอยากกะบาเลสิกี่เมนกี่ปารากี่ละอิสิยะพี่กี่ไม่น่ากี่ไม่สั้นกี่ละอิสิยะพี่กี่บาเฮียงกี่บาเซมกี่ละอิสิยะพี่นามารบาพี่ลองอุโคนอุบคำตำสเนงนาบารอเลสิฟิลังัดฮักดรักส์ฟิลังัดสหกบตุกบทีมบารอกี่ลาสอิสิยะพี่บารอกี่ลาสงสัลยายะพี่เห็นเรื่องกว่าเป็นองฟีอีเมย์จงฟีที่อิมชิมเลเลรันนะกับมันตาจงฟีอีเมย์ได้ตั้งมากากับบอียฟีตั้งมากากับบสงทุยฟีมาได้มากากับบลักคาบัดได้มากากับบลัปุ่นยฟีถ้ากันนี่ก็สงีกับมันตางกว่าบันกะลียฟีกันนี่ก็จิงกะลีพี่เอ็ดเนี่ยมีอีเมย์จงฟีพี่เอ็ดเนี่ยดันนับเรื่องจงฟีเวลาอีนอวัดอีเมย์จงฟีนามาพี่องค์บุญกำปลัดเฮ้ยอีเมย์ละตั้มแม่นมันตาบัดพี่ละอีนออีเมย์จงพี่ฮะกตีจงโนเรจงโนเรฮะกตีกิชักริชกอร์นะฮะกตีจงกินองเป็ดกินองสุมารก็อาบันองอีฟีกันมาอยากเอกับอีเมย์ละเละนำตากับจิงเอ็มกับจงฟีกันมาบันซิวกันเลี้ยงอีบัดเดหิงตาดอนกิกิมีกิบลาสักริฟายส์อยากกับจิงเอ็มนักกับบันตาจงพี่กิโคนบัดฮอยabang ngapet ya ka Mary u Joseph ro umdan sho ngasngau kumba u Joseph la yap ha kane kapor umdan sho ban ya don lang bat ka Mary ban pentengen ya ka kum ka tenga ka jong ka kurim ka jong ka Mary ka don marwe ha kapor ba ka Mary kadang khai u Jesu hoi ka don ha kapor juga jing ha kapor ka ba kim khat jong ka jing im henry udan u Joseph ban ya rap ya ka ba dei ma uru u bala ya rap bakinya pet no napo na Nazareth ban lek pet chapo che Egypt Henry menta kan ni marway haga ding phna ba umneu khon ubala chas dien kat no ka jing yam ka jongka kat no ka jing pat ka man sim ka jongka kat no ka jing so si kat no ka jing thang ka jongka Henry mdan bala ban ya rap ya ka mdan bala ban so sen ay ya ka mdan bala ban so sen ay umneu khon jongka Henry maka compare กับงันดอนบ่อุนิวบ่อีจงอ่ะอุนิวโคนอยู่บางงาราคาอุนิวโคนอยู่บางงาลปุ่นงันลองเร่งขัดพัดดูบางสงทุอยากระดอร์กับจิงอีจงกับขมีบัดได้ตากันนี่ก็สงีกว่าบันองเอพีดันนำพีกี่โคนกี่บาพิลาอีอยากกี่ขมีกี่ป้ากี่จงเฟียกับตีจงโนเรจงโนบัดตั้งเต็งฮาบากิจจาร์กับจิงเอ็มตั้งฟิล์มเล็กเป็ดยากีฟิล์มเล็กเป็ดยาละกับจงกับมีฟิล์มกะลีฮิรุกับลองกุมโนกันดับปับยาพี่บัฟินดาเละกุมตายาละกับจงกับมีกับจงพี่งัสโง่กันนี่กับสงีกับบัมันตากันมาอยากกับเอเบอีเมลละเละน้ำตาจงพี่ได้มาอีบัเป็นโคตรอยากกับจับบ่จับบานกับจงพี่ฮักกับปอร์กับบาพี่พี่ดังเร็ดบัดได้มาอีบัซับสปันอยากกับตีกับจัดกับบามองกับจงพี่ฮับบพี่โอร์พี่ฮาบฮาบพี่ดังขณะฮาบพี่เละกายบัดได้มาอีบัปัดมันเสียมบัดเนียอีพี่บัพี่มองพี่เด็ดได้มาอีบัสโนซีลาดาดอนบัชโชยพี่ได้มาอีบัปังมันเสียมลาดาดอนกิบักเรนเบนยพี่ได้มาอีบัปังกตากมันเสียมลาดาดอนกิบาขดดักกระเตงซินยพี่ซีฟดีอีบายองกิองกายองแล้วก็มีกับจงฟีขมัดจงฟีอัมพิมได้กับบายองฟีได้เบกับบาบริโอก็ดีกับมีกับบอียพี่กัมเป็ดกับจิงดูนาอายุบพี่ดอนกับจิงเอ็มเรื่องกับอียพี่นามารบพี่ได้อุโคนจงกาพี่ได้มาพี่กับโคนจงกันนี่กับมีแต่เด้งตากับมีกับสาฮีกับมีบัดพี่ได้บิฮีอุตาอุโคนจงกันนี่กับมีและนี่กับโคนจงกันนี่กับมีกับละเอียดพี่แต่เด้งตากับตีนกับจงเบลกันนี่กับสงีกับบมันตางัสโง่กับกันตุยงาบังเงินเครนดอนกิมีจงพี่กิปังหากันนี่กับปอร์กิชิตอมวันนมอียากีหากจิงลงตมเมนวันนมอีโนยากีหากปอร์กับบักกี้กิดอนกำยาพีวัดนมบุนังกงยาโนบันนี้ไม่จงพีฮอยลัดเนาะบันยูเบลกับทีมกับจงเบลกับองรูละดังีปุลีกับชิทีกับบันนังกงติโมธีกับนองกับบาซาวกันนี่กับคอดกับบาซาวฮีกับองเรื่องกันโนกับริวกันไทยกับดอนกิโคนและนี่กิเซียว
to ai bekin nang neng kong ban pen i ya ga jing riu blai ya la ka yeng la ka jong hi bat ban siu kiliang ha la ki kimie ki kpa namar ka ni ka long ka babha bat ka ba pediang hon ha khamat ublai ban siu kiliang ila ki kimie ki kpa mar ka ni ka long ka babha bat ka ba pediang hon ha khamat jong trai pila ju siu kiliang em i mei jong fi let's say pila respa Henry pila klet pat ban le bha i mei jong fi i mei jong fi shong ha ka yeng trap balai fin pensna no i da ka ba khamba ni mei jong fi don kam mi gitar ha ka jing long temen ka jong i ka ban pensuk i balai fin pen thiet no yai ta i tiar le se ban pensuk i kanu ka jan kanu ka nep kanu ka ba i don kam what ai ba fin klet ya ka e ka ba i mei jong fi i la le na ka menta jong fi na snow thu ya ka tagador habang apet ya ka Mary ka kami ka jong Jisu ka no ba ka kala it yo Jisu bat kum nuru nga snow thu ba i mei jong fi it ya fi ba ding ta kwa ban ong ye fi ka ne ka sngi ka ba menta to it ya ka kami bat ya lo pa jong fi it ya ki ba to siu ka liang na mar ka ne ken ka long ka ba bha ha khamat jong trai bat nga duai na ka menta jong fi nga nget bala fi la le bha ya ki kami ki pa jong fi ki khôn jong phi ru kin yu i ka ta ban ma ki ru kin le bha ka liang ye phi kan kin le bha ka liang phi wa ju wit ye ki na mar ba ki la temen wa ju wit ye ki na mar ba kim la shu ban le e ye phi ni kim la ban ai e shu ye phi wa ju wit ye ki Henry kan mau ba ka e ka ba phi bet phi ru fin yo nong kum ju kan na ki khôn ki jong phi pat ta deng ta kwa ban kan tu ye phi ki khôn na ka ne ka sngi ban le bha ye la ki jong ki kme ki kpa jong fi amar ka ne ken ka long ka babha hakmat jong trai ta deng ta utrai nang kar khu fi kum ki khon na ka ne ka por kala ra fi la shu e ya ki kme ki jong fi ne ki kpa jong fi ka kti jong ki nong trai na ki ki nong sumar ki kti ki nong pet li shao no e ki ri hi ma phi pet hi ma phi sumar hi ma phi ai bu ya inong trai le ni nong yarap ha ka yeng ka jong fi Henry phim đây ban bu i pat la ka jong ne ban shu i ben ye i kum to nga ngai bu train kar khui fi ngi ne duai ha ne ka sngi ka bamta na kam ta jong fi trai ne ka por nga duai ko kan rat nam ta ni ki khon baginum klet ko kan rat trai ya ka jingle bha ki kmi ki kpa ya ka e ba ki la sacrifice ya ka e ka trai ba ki la le na do ba ki dang ret nam ta ni ki khon trai man ta ki la he ki la biang ka kam ka jam ki la biang ko trai ka kamai ka ji trai ba kinum le benye la ka jong ki kimi ki kpa rei trai nga dwai nga de kar khu ba ka bor ga jing e ki jam ka trai ka wan ha ka donot ni ki khon ba trai ba kin kan maru ablay ga e ba ki kimi ki la le ma e ki pa la le nam da ga jim ga jong ki ba de heng ta go trai ba kin i hit kenya ablay ba kin le ba ka liang ki ban siu ka liang de ka ba ong ga ktin ga jong me ablay mga da dwai ko kan rat trai nga da dwai man ai bor ki ni ki khon ga jong me mar ga ktin ga jong me ka ong ablay la ngim la ban i ye ki briu ki bangi yo i kum no ngi la ban i yo blay yo bangi yo i trai kham tam e mdei ki briu hendrai ga de ga kmi ka de ki kpa ki badan jinga dai ki di ki bala kha ki bala pun ki bala jinjar ki bala sat na ka banta jongi trai nga de duai ko konat ai ka ni ka men sim ki jing songo na ka banta jongi trai ba nga ngai ko na men de kar khu ngi wei pi wei ablai ngi la ban siu kliang ki mi ki pa ga jungi da ka ba bha ong ka tien ga jong me adwai nga de kar khu ablai ga ni ka por na ka banta ko kun ra trai ki di ki khon ablai ki bla yo jing kar khu na ki mi ki pa kin long ga daw ga jing kar khu ru nam da ki mi ki pa ga jing long temen ga jong ki kin siu kliang da ka ba bha ablai adwai nga ai ngo ablai hallelujah ama ai bor ki ka jing e ki jong me ko trai ka wana ki ha kar tenga jong jisu nong panem amen amen na skau ga ni ka por bi image jong fi up ya phi kong wanam e shu e kilit shao no e le bha e mar image jong fi klam e phi wala ka prathe ke e no e phi ru no image jong fi inom e phi le shao no e trying gar koi fi kublesi bon amen